Iwan hangi kun shipara Snok tilang kaway She telling in the afraid That Jisuan Hamdan nam shubala banjo Habangi at ringkan She telling in the afraid That Jisuan Ngangit buat apa yang cofi pi syakskor ke kitin ke jong belai bat hagani ke sengi pi syakskor biang sasisian bat to ai fin syakskor ya kena ke jingkai hagani ke sengi ke mentan ri buan sin apa yang jongi istunat wi menjo snow iki khubor ba ublei unle iki kamba ya fi ublei penkia ya fi ublei un kerku ya fi kata kali ke bekenja do an ri hagani ke sengi kembang la ai kena ke jingkai lai tli ki ai ke ba haban snow to Bagani ka singin poi ka benta ka balai nga hikai api kum ki banget hau trai khnang ba phin smau tho yala ka jong ka jingem ka jong pi deu ai ha ba pi shakri yu trai ka babel ke tho ingi ba pola ba tho Timothy ka banin kong u ai nuksa ku mushipai ka ba ar kong unong ile sport ban menta u ai ya ka benta ka balai kum uta unong abri ne kum uta unong sumar bri ne unong rap tadeng ta Kumu Kristan ngi haban sebutu ialah diru bangi long ru kum ki nong rap ki bahaban bet ki bahaban trash tom ki bahaban ti ki haban penkhoi ki haban sumar kumu nong rap ya ka bau haban sya'ru ya kata ke sengi yo tau pria ban sya'ru ya kata ki jingele hakum unong rap bat kumu nong rap haban sya'shitam bat haban thum haban apru ya kapor Haduk bong doyok ket ya kita kisah. Hari ni kisah kita mementa ban up kalong kaba haduk kata-kata ban yaisha kalong kaba haduk kata-kata namar kini kepertai kaba ngiem kini kepertai kaba long fast forward ni kepertai kaba stat kepertai kaba mela up. Tadeng tah bangi pe ke baro kalong bet wood la dangi kwa jing bam la dangi order kadai ben point wood Nanti yo iki jing bam nanti yo kanu ka jing don kam ngi kwa be men poi wood mdai ban slam na shu slam la leng a tadeng ta ki don ki fast food mo ki ka bang ngi kwa ban bam wood ki lech ki fast food ta ki dukan fast food bang yo wood ya ta ka bam ka bla shat lupa but fin pe ki coffee ni don ki instant coffee ni ki don ki jing bam mentali ki bam don kam shu ban shat shu pedam tang di nam ka along ban bam ka along prikuk mo Kadai kata apa? Pertai kelas stat pula. Tadi kita kuat benar fi kini kesengi mentawat ai bangin ya compare dia bania nujor ne bania im ke jing im ka ba longkum kata ke jing im ka ba kenja do ha ka ba yadai ba ka ba kenjaman sim. Tadi kita kuat benar fi ha ka ba kenjaman sim pimla ban le wood ha ka ba kenjaman sim pimla ban shukmi lentin menta ha ka ba kenjaman sim pimla ke men oh kadai ban long no kadai ban ja no kadai bangan la ban le am tau ngadi ban i ki so kadai ban i ki result kadai ban i ya kita ki ai ke ba ngangal ale ne ke ai ke ba ngangal anget kemawi ne ke wai ke jing shisha ba kata ka long ha ba pi bi shakri u try kan mau ba pi long ro kumu nong rap pi ha ban treshitam ngakwa ban ong fi ha ban rap ban bet ya ke tin ke jong blay ha ke jing im ke jong fi ke tin ke jong blay du sembai ba im tadeng ta fi ha ban puli ke tin ke jong blay ba ke tin ke jong blay ka ha ban ha ba ke download ke jong fi man laga ski tadeng ta rap ya ke tin ke jong blay ha ke download ke jong fi rap ya kau man laga sengi tadeng ta kwa benong fi kene ke tien u diu sembai u em u diu sembai u shisha u diu sembai u bi ki so ke jim ke jong pi kwa benong fi kene ke sengi menta to ai ba pi pin long ken kita ki nong rap ki ba trash tom ba ki ba yai up ya ke por ke jong try tadeng ta pi la pediang yu try nget ba gendon ki jing ke jing im jong fi gendon ki jing le ke jing im jong fi gendon shibon ki jing tenjo ka bo try un tenjo ya pi yai up ya ke por nga kwa benong fi menta fi nom la ban yu i menta fi nom la ken ban yo no ya kata ga ka ba pi kmi lenti nga kwa benong fi kumu banget nga kwa benong fi to yai up ya ke por ke jong try ka babel ke kren sha hang ni ka de yo nong smar bri u ba 3 minute ban yo nang kong maun na kita kiso tadi dah pi 3 minute pin yo ba kiso Apa bitung mentah, pinum yok mentah, repiap up kat tu ni pot endal ada ke ayam. Bangangai, lalu ada pering Jofi filat tung, ia ladi lah kambun senam. Lalu kadai mentah ke ayam Jofi mi kisah, praise the Lord. Lalu ada pering Jofi fitang syu sedang, ban bet ia ladi emo. Nah kata ke jinget ni ban, pediang kata ke ketien ke jong blay, lesi fitang syu sedang. Wanum kmi lentino kisah mentah.
nget yai up ya kapor fini i be ya ke ka blay le ka jing em ga jong fi balada kala dei kapor ka season ma kadan bi kapor ki baro ka babal ki thu kadan kapor ki baro kapor ban bet kapor ban at mentar le se dang dei kapor ka bet ya fi bat ka sapoi kapor fin at ro bi nyo bam kin ya ke ti sa ta dei ka tin ka jong blay ki thu yangi ba dei tang uta ken uba tresh tom dei tang uta ken uba bet dei tang uta ken uba rap mo uba dei ban yo ya kata ka hok ro ba un bam ka babel ka ong ngi da pule da ka shiti ka ban kong ki koren no ma khandai ke ni ka khot ka ba nyau ka ba kham sharum ka ong wei ba ju thum bri so bat ubam ju bam na uso jongka lani wei ba ju ri ya ki blang ka masi ya ka ba ju bam hi na ka dot jong ka ga jingri kamut ladap hi dei uta unong rep ka babel ka ong ladap hi dei uta ubathung ya ka briso phi dei ma phi ru ban yo bam na uta uso jong ka ta ga jing tresh tam ga jong phi balada phi dei ma phi ru bari ta ka blang ya masi dei ma phi ru ba dei ban yo ban di nang kong ya ta ka dot ta dei ta kwa ba dong phi balada phi tresh tam na ka banta ka jing em ga jong phi ha utrai dei ma phi uban yo ya kata kan nong na utrai dei ma phi uban yo eta kan nong na utrai bat ngak ba non phi hari ni kesngi utahi uba rap utahi u yo ban mat nen kong la da dei u jing thong ko mu so na ko mu kuban u ha ban mat chel di shwabun le de shayo u ha ban mat chel di la da mat ong ani nu so thiang ni ba nga la rap ta dei ta ula ban ya thu ru shayo ba ni so du ba thiang an bu dori u ru kat ta ken ta dei ta kwa ba non phi ni kesngi man ta la da fi la rap pin se yo bam hi ya kata ken ge jing 3 stam ge jong fi pin se yo bam ya kata ge jing 3 minute ge jong fi la da phi long breu ba hok hau trai la phi long breu ba bet hau trai nga kwa ba nong fi ba ki khon jong fi pin se yo i kum no ba kin bet ba kum no kin long ken ki ba la kar khu la da fi dei ki ba la shakri yo trai nga kwa ba nong fi ki khon jong fi kin shakri yo blai but cái yên cái trong phiกันลองcái yên cái bất sụp cái yên trong phiกันลองcái yên cái bất comment cái yên cái trong phiกันลองcái yên cái bất money cái yên cái bất slay cái bất đập đã cái jing cái khu play ta đây ta là đam phi kum cái kmi là này kum ukpa là phim trai shitam phini abam shai ya kata cái jing baha cái jong play phini i shai ya kata cái jing le isnai cái jong play ya cái yên cái trong phi bốn cái kmi cái pa cái sngi cái yam cái lên yar mar balai Bakim don por ban hikai ki khon kim don por ban snang ki khon kim don por wat ban hikai ki khon na ka tien ga jong play ta deng ta ki khon man ta ki ngop ha ki kinja ha ki drug sa ka jing sarong thala jong ke jing em ki ngop ha ka bor ga jong baman sha te sha khom ru ha ka bor ga jong soitan man ta ki yam ki leniar Kiong pastor pendoi ki khon re yala di rum ju play bible yala di rum ju rap yala di rum ju trash tomแต่ก็ไม่กี่คนแกนกินสมุทรโยกตาแต่ได้ตากุมกิเมกิปังกว่าบดองอีฟีแล้วดาฟิเดชิชากิเมกิปากิบดอนจิงสงขียานำตากิคนกิจงพีก็ได้อภิรบันเตรชิตัมแกนขนังบาฟินีบกิคนจงพีกินยอบามแกนยากตากิจิงเตรชิตัมกิจงพีแต่ได้แต่ละลางิเปิดโรกับกันจาดอมอลาดากิเมกิปาชิชากิบเตรชิตัมสุกมันโนฮัดีนกิสุกกิคนกิตีแล้วดาฟิเดกิบเตรชิตัมหากบกันจามันซีนี่ฮะก็ตากบักเก็นจับเลยเดมาพี่รูฟินยอบาดเก็นยากิตกิสอนึงกองเดมาพี่บันยอบามยากิตกิสอจุกจิกเทรชตัมกิจงฟีฟินอียากิคนจะพี่กันกินลองกิบสุกกิบักแมนกินลองกิคนกิบเร็วเลยกิบักกันจามันเสียมแต่ได้ต่างในกสงีมันต่างกว่าบันองอีฟีจิสูคอดอย่างงี้บังเงินลองกิบัเทรชตัมแต่ได้ต่างลองกิบัเทรชตัมได้มันชุดเทรชตัมตั้งหางในกับบักเก็นจัดดองี้เคียบแล้วนั่งสเต็ปงี้มาเรียสกิกัมดันปอร์โชบันอุตรายTerima kasih Babel kau yang kata wat 3 minit orang Yesus lebih pulih. Kalau Yohanes kena kalau nong kawan rew, kena dekat kawan arpunyo. Orang wat 3 minit banyo ya kata kejing bam kawan jatno. Henry ya kata kejing bam kawan yai sa kejing imam jukut ya kawan ukun ubrewun ayapi. Namar ya umni utau kupa ublehi ulapen scam. Wat 3 minit ya kata kejing bam kawan jatno. Ini kata kejing bam kawan kenjado kawan jatno. Itu trash tom pi kata kejing bam kawan yai sa. Saya jing em bom jukut. Gede ketien ke jong blai. Namar hang ni ke ong. Kamu yai sa saya jing em jukut. Akabau kun ubriu ai pi. Jisu ai ke ketien. Tadi yang tahu ong hang ni. Namar yang ni uta ukpa ublehi ulapen scam. Namar Jisu pinkan mau hau tu lum jaga jing pen kelador ukpa udah pen scam ang tu yu Jisu ong. Upen sengau yu Petrus, upen sengau yu Yohanes bat yu Jacob ong. Uni ulong ukun jonga tu sengau ya u. Uni ulang ukun jonga
batu snow ya tangan pulih ni ke pormon Matius nom bakhat nyo kini ke dekat ke basan ketien joblay ke ongom ni habau dang kran hakmi ulo bateng shan wala ka yaki hakmi ru ke ketien na tau lo ka laong uni ulong ukon jonga uba it ha ubanga snow ba pin snow ya kamut pin snow pin snap ya jisu tadeng ta trishtom ban snap ban snow yang ketien ke jong tram dei tang bo pin chu snow re pidei ban sei so ken ha kata ka jing shashkor jo pi ke ketien jo ble kat bo jisu kren kata gen pin mi ke so na kata ke jing kren ka jing em ke jong pi ke dei ban khaso ke jing em jong pi ke dei ban long kum ba kata ke ketien ke jong ble ke kren tang ngai la pila em shi sha kom ta pin i bet ya ka kamba ke jong trai ha ke jing em ke jong pi pin bam nang kong ma pi te so jo ke jing trish tam ke jong pi ro blai un ker khu ya fi ublay nang le ki kamba age ji im ge jong fi 3 minut na ko abon ong fi 3 minut ada yang ta ai fin 3 kum unong rap unong abri ne nong sumar bri ong ge tin ge jong blay fi de unong sumar bri to ai ba fin khmi ba fin pet baru ya ta ka leng kha ge jong fi yo ba ki don ki krun yo ba ki don ki ta ki khnyang yo ba ki don ki ta ki jing sneu nang no phiap ban sumar phiap ban pet ba yo bagi mi ki nyut phiap ban thieu ye ta ki nyut phiap ban sei ye ta ki nyut ban weng ye ta ki nyut kamut haba pi dei shau nong sumar phiap ban pet la ga jong ga jing em ga jong pi yo bagi nyut ki don ga jing em ga jong pi yo ba ki khnyang ki la ban don ga jing em ga jong pi se ka khnyang ga ban sim khnyang ga jing mut la ne kata ken ka nyut ka ba shu mi ga jing em ga jong pi phiap ban sei no ga kum kata nyut ka ba mut ki ta ki jing mut ji prakhat gi bam dei ga jong pi na gi jing prakhat ga jong pi ke ba shuan kam to ke ba pen ja khlia ya fi to ai ba pin sei no ki kum no pin sei da ka ba fi duai da ka ba fi kerpat no trai da ka fi pule ga ktien ba da ka ba fi yo diang e ka bor ga jong wen sim ba khoi e duai bo trai ker khui fi ga ne ga sngi ba kwa ban duai si sha pin long ke u ta nong abri le ne u ta nong sumar bri ya ka ba fin yo ke man khai ya ka ta ki so ke ai ba ki so ga jong wen sim kin mi ga ji im jong fi kini khandai tli ki so ga jong wen sim ai ba kin san kin mi ya ka ba ma phi ke fin yu i ba fi dan che ke jing e ke jing sbon ke jing ba ya ke jing suk ya ka ta ke jing kman ba ya ka ta ki e ki baro ba ka tien jong blai ka kran ke jing ya sha slam ke jing jamnot ba ka ta ka bor halal di to ai ba kan don ke ha ka jing em ke jong fi ini dua ke ne ka por menta trying ai ngo ime go pa ki kun je me ki snap ki sha score ke tien ai ba ki ne ki kun ke long kom ki nong rap ki ba yai ap shisha ya ka por ki ba 3 shitam ki ba 3 minut ablay ma ka por ka ba dei biang ablay ya ka ba on at no ya ka jing em ke jong ki na ne ka perthai ba maki ko try kin yo diang ya ta so ablay maki kin yo bam ya ka ta jing 3 minut ka ta jing em ke jong ki ko try bikin yo at ya ta so ablay ki bikin yo bam na ta so ba thiang ke jing em jo ki bikin yo ke jing em ko ba bam jikot ba ya ka ta kapan siat ia ka ba ma ai ki ko try ma ai ki ka ta reward able ma ai ki ko kan ra try ya ta kan nong ka ba dei ka kum ka jing try ke jong ki maka babal ke thoi ka ta go try na ecclesiastes no ba khar ba ka wei pu ke jing try ron ra khmat jong me ba try bon bishar ru ya ki ba ban ai nong ru ya ki ong ka tien ke jong me able maka da duai ne ka khu ini khon ki jong me wei pi wei try ba me bishar ki yo diang ke nyau ta so ba dei ka jing em ke jong ki dua yang kerkui fi wanam sim sting to ai finang ai pule ka ktien finang san ka ktien ba finang ai em ru ha ka ktien ka jong blai pilar ban sam ka ktien ka jong trai shaki we pat agar teng u jisu nga dua yang ai ngo nga dua ru ba jing pang jing stom ki bo jing dom jing le ki ba te ki khom nging jong fi baro kin lait no ka ni ka por nga kren ha ka teng ka jong jisu dan da preng jong fi sha te sha khom ka bor jong baman ru ta si kan lait no ka bor jong jing dom ki ba khom ya fi ki dekut no jing pang jing stom jing susi jing ku slai baro utrai un pen khia ifi un pen lait ifi ba fin longin ki bri ki ba lait lut pin la ban shakri lait lut utrai hagar teng u jisu no pen em ga duai nga ai ngo amen ba amen utrai nang kar khu ifi nang ai bor ifi pin la ban san hol trai ban shakri utrai hado ka sngi ka jing wan ka jing ku bless you bon amen kani ga long ka jing pen tep ba ka potnet ka don ya ka bible school jongka ka potnet Bible School. But menta kal ayat la kumba licenum ni la dep ye ka lai batch. But menta ngin sedang ka batch ke batamai how benai November. Tadeng ta ka admission ngidang ai menta belada don na preng jong fi snow kumba fi kwa ban tip shishu ik tien ke jong blai.
fikwa ban ngam shushu aga ktien ke jong blai ban yo ya ke jing shempang ban yo ya ke jing tip na ke ktien ke jong blai pila ban enroll ya la de pila ban join hagane ka Bible school ban hagane ka Bible school ki don ki nohi kai ke bau try ula pen slap ya ka bakin hikai fi ya ka ktien ke jong blai bat ba ngai pinda mi nang ni kin long ken kita ki priu ki bala dap shisha dag ktien ke jong blai bat ki ba sandru ken dag ktien jong blai de yang tang khot snobhai fi ngai invite dia fi pin wan no wet bran wan shim ki forms ki jong fi wan shim no kat baga seat kanang don kat baga por kanang don namar tang laipul tarik Oktober kalakot tada wan no kloi blai ungker ku ya fi ngai ini ia fi fi ni join hang ni ka school ya ka bangini ba hi kai fi na ka ktien ki jong blai ungker ku ya fi wan no kloi amen